Ukarote ubastat ubasian berbasalak sisa. Kat ba mangi khasipat ngilong ki babij bat kebiasun ye bisni. Kata gejing bit ke bang ong hang ne kam dei gejing bit ke bangim yanang ban thau ban pulih rai gejing bit spa gejing bit pisa. Gejing bit kum gejing bit ke jong Judas. Ke ba dino wat ilu jong ukenrat. Bat mangi khasiru de gejing bit spa gejungi ni dino ila ki jong kinong yalam. Bat bagi hun menca sensar ha kini ki parlok karo. Balengong ki parlok karo ki long ki bastat ki basian bat kebir clear nanti. Phimju yos ngeu koi. Ha ka sensar khadar nadu bingle yo ya ke jong ke jelai jongi la san peu lai snem menta. Ba ki parlok karo ki kersan ki penjob ya ki candidates na ki parti kasi jantia jongi kum naka HSPDP naka UDP naka khnambat kum ta ter. Watang haga way ka term jong election MDC dan election MP dan election MLA ru om jus ngeu wat bayeng ban yakun ru kim don hinagi parti kasi jaitia jungi numar ke politician setia ru kitib bakim dari ki parti jungi bala de yeng makana ru ki pai ba ki penjob hira numar ba kitib bakim dei ki parti jong kite ukaro dei bastat bastian ba salak sisa keren rei ru sapang kata kajai benriu mangi gede ki karo maki gede kita ki khasi jantia la negi nyau trap ki bong rei ru namar ki tip ba de gejing don jongi ki khasi jantia ki yo ya ka spa ki yo ya ka nam ki yo ya ka burom ki rei ki le pat da ka kam ke kata ka kam kalong kumbang la dep jer ngeladap tang meni kim ju penjob koj ya ki parti ki bana kari khasi jantia jongi ke balai ngi kasi jantia ye big thani kita ki parti garo ngate ngam don dawi ai ban ong ba kita genong ya lam garo kita ki pastat kita ki besempang kita ki basen syarhok bengi ye big yiki kadaw ko dei tang ga jing chuni bichni gi jongi tang ga jing big spa ga jongi ko mang ong meni te parlok bi nga don madong hang ne lada kata ka sim jing ye tip lem bengi dei ki khun ga bri honi trap ki khun kasi khara ki khun Gabri hunio trap la dei ga poringi bengin kendit benriu na bat bengin om ye bek than ha kini ki parti jong kilok karo kumba ki da pen i yengi genuksa da ki kam ke ba ki hi gilale te parlok la de pisngeu ya hap siu ba share gini ki video jonga khamtam ki to ki basngeu dei share parlok jong phi ba wei pe we chong snong jong kari kasi jang tiaru kin tip gini jing sisa hai shwa ba ka por kan ber But khamtam hakanik MDC election kaban sa wansian nak arpa weterik uneu banai kenang bagi khun kabri hunio trap jungi kin tip ya gani jing sisa tidak gini kin tin kendiat khublei sibun khublei si hajar mu